Hadien ka jingmih ka jingud jingnam na kiba bun ki nongshong shnong jong ka Mawprem bad Lumkshaid ïa ka jingkyrduh um kaba jur ha ka shnong, u Myntri ka tnat PHE u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar ryngkat u Bah Paul Lyngdoh MDC bad ki nongïalam shnong jong kine ki shnong mynta ka sngi ki la hiar ban leit jurip sha katei ka shnong ban sngewthuh da lade kaei ka daw kaba pynlong ïa ka jingduna um sha kitei ki shnong. Ha ka jinghiar jurip jong u, kiba bun ki nongshong shnong kiba la ïakynduh ïa u ki la pynpaw ba kane ka jingkyrduh um ka dei tang ha kine ki khyndiat snem kiba la dep, kata hadien ba u Bah Paul Lyngdoh u la shah rem noh ha ka election. Ki la ïathuh ruh ba kane ka jingkyrduh um ha ka shnong ka pynlong ïa ki ban hap ban shu thied um beit ha ka dor kaba 800 haduh 1000 shi kali. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor na ka liang u Myntri u la kular ba la kumno kumno ha shuwa ban kut une u snem, na ka liang ka tnat kan sa pynthikna ba ka jingkyrduh um ha kane ka shnong yn weng noh syndon. Don hangne kawei ka top ka slei ka um tama siti surung ban. Malai ka kali. Ka top hangne um ngo hangne hajan ka lum ne. Ki pat ba mi um nang tu ki kalai khnang ni. Kali ki nang ka tang ma ki bun ba tong um nang tu na surung. Kita um na surok. Oh, wadah surok sa siliang. Um kami surok ka ba hatop de kampoi. Hatop. Em ki don ar lai ki top ki ba kam kawan ni na top ki ka um. Kami hatop. Kamu tem tam da ka long kumta. Kamu tangi suthuk nang apa suthuk hi hasai. Physically. La ka dei ka bynta jong no khnang ba ngin lah ban ai ka instruction. La ka dei kaba la mih ka um na top. Nau tu pai ban leit sha ba ka dei ka distribution ka tu ka hap ko minister. Ïa hap ong minister. Hynrei ki ai ka point ba kwah ba tu mynta ka long la don um em poi um em ha ki top. Ki don kumba lai saw tylli ki top. Ki top ka dei ka kamram jong ka PHE ka ba ki hap. Ki don lai saw tylli ki top. Ka poi um em ha top. Ka long um ni. Apa instruction the minister. What was found out, we just extend the feeder line from ka top saw sha ka top. Ka por ba long. Ka jingïoh jingtip ka jong nga ba ïa ki nongshong shnong na state. Ka por i dang don i Bah Samlin PHE. La wan inspect na ka PHE department. La phah i. Te ki ong ba katu ka top showroom ka hap ka top four. Te ka don ka jingduna ban wan um. Ka showroom. Ka duna palat. Ka duna palat. Wan ka jingduna. Paul, Paul, thied um em? Nang ba, lai snem ïa te la plat ba ko sha ka liang. Shu ka ong tang kata kan. Ka bun ba la wan complain te i bah. Da la kut ka 15 snem jong Bah Paul. Sa hap thied um. Ka dei kumta? Kine, ka dei kumta? Don um tang man sait kjat i um ba khyndew. Ynda phi la dep nangta te sa ai um. Mynta don kam um shu um ka la um. Shuwa i bah i bah. Municipal ba i. Ka shlei, ka shlei, ka shlei. Ngin share leit ïa kawei, ïa kawei top, ïa top. Oh, kata ka top kam rum. Ïa, ini, ka jan tu ni. Kam na tam ka top ba kam rum ka jan tu. Lagi di gini. Ini tip ni, sedap ni dah. Ba lada ka don ka um bad kam shlei ka lah ban don, ka lah ban dei ki ka top ka jrong kam ïoh lap suk ka shlei. Ngi kan um shu thied um, ban don ba thied um. Every now and then ngi shu thied um. Phi dei ban ïoh um na kane top na kane, na kane. Na kane. Hooid. Tin da shisha. Ka jingshisha ban da kheiñ namar ba ka la kham hapoh kane, ka kiwei kham shane. Ka la dei ban kham khlaiñ shane ka post ka jingwan ka um. Normally sha jong ta ba ki dei ka ba kham don down. Kham ïoh pahuh um ka jaka kham hajrong kham duna. Te ki hini te tai sitai kham ïoh. Ale, ale. Katba kane hini te ka duna. Ini ka sah sini. Bah Renik. Ka um de ka thing thiri te ka ba tlot palat kane ka ba tlot. Ka sku ka top zero. Tar tlot. Kane ka ba tlot ka ba tlot kane. Kine kin kham tip, ini kham tip bha. Ki sah sini, ini bla. Tip bha ïa ka lain. Private line jong ki briew ne. Em, em, ïa ka jingduna um te. Ïa kine ki top, sngewthuh ka kine ki top te ki ïa um biang ne. Kane ka ïa um. Kane ka duna bha. Man ka por bun bha. Area sñiaw, sah sñiaw nangne. Kane kawei kane ruh kam da ïa um, kane ruh kam da ïa um. Kane ruh kane kham worse. Em, kane kham duna, namar ba mynnin ruh ki wan ai tyngka. Wan ai tyngka ne. Wan ai tyngka. Wan napoh municipal. Ka sngi ruh te. Ïa kane ka bangeit. Kane ka saw ne. Kane de. Katu ngi pynleh ïa ngi. Ki snem mynshuwa te ka don. Long ha ki snem mynshuwa ngi kynmaw ka don um mynshuwa. Ki snem, san snem, ki snem mynshuwa. Oh, dang sdang ka don. Dang nyngkong nyngkong ba leh Bah Paul ne kan ka top ri ba ai ba. Te man tang tu por dang plan te. Ki duh noh ba di. Duh lang suk um duh. Leit ba, leit ba um. Tyrbai ïa ka um dah. Ini kita baroh long ba ali Bah Paul ngi bishop. Split na tu kawei, sa tu kawei, sa tu kawei, long ba saw san tylli. Te ka por dang ba te ka khan ba um. Si noh te. Jar ta ni ba nam kan. Shanlang. Oi, ba. Katno sien ki briew ki wan ud? Bun ba, ba wan ud te. Kane ka dei sha ka baroh ka ki ud noh. Ni ko ki number ni ha la ïa ka ba. Ki ni ko ni ko ka Ngi ruh, Brom, Dik, Mynjur, Wan, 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 Wan. Dam ïoh ban wan on the spot ka jingsngewthuh ka jingkren na ka ni kam da pei than. Ngin wan on the spot ni. Kam pia ka jingsngewthuh ba. Okay. Ni mynta ïa ni ruh la nyngkong nang ïa nong wi. Ko sang ki ni ïa biasa wi. Ki flyover ki ka ruh long nang ma pre. Long ba kam dei shuh ha kti jong nga. Shuh to. Ka dei kata. To, ïa sa pasang shuh. Ngin ïa noh ruh namar ba ka last ka dei kane, ïa. Last kane, kane. To, ha kaba nyngkong nga ai khublei ïa phi ki nongthoh khubor, phi la wan inspection kaba kyrkieh kaba nga la ïoh ban wan ha kane ka thaiñ Mawprem. Nga ai khublei ka dorbar shnong Lumkshaid, kiba nga la ïoh ki shithi bad ka Mawprem, kiba ki la khot ïa nga ban wan khmih ïa kane ka jingjynjar ka water crisis ha kane ka shnong. Te nga la sngewkwah ban wan khnang ba ngin sngewthuh kaei ka direction kaba ngi dei ban ai ki official. Namar ba lada ngim sngewthuh kaei ka jingeh shisha, te khamtam ngi sngewthuh ba hangne sor kine ki municipal area ki don ar ar ki bor, ka don ka PHE bad ka don ka municipal. Te ngi kwah ban sngewthuh ba ka dei na kano ka liang ka jingeh ha kaba ïadei bad kane ka jingsam um bam um dih. Te hynrei dang ngi la wan hangne na ka jingbatai jong ki trai shnong, ngi sngewthuh ba ka don mix kane. Ki don kito kane kiba ong ba ka um ka poi, tang ba ynda ka la mih nangto pat de ka shlei noh na ki pipe, ka mih noh bad kam poi sha ki ïing. Te hynrei ki don kum hangthie harum ïa kaba ngi la ïoh ban peit ïa ki ar tylli ki top, ka um kam poi, kam wan. Te namar kata ka problem sngewthuh ba ka dei ka problem na ka dei ka PHE. Te ngi hap ban ïatreilang lang bad ka PHE bad ka municipal. Ha kaba na ka liang ka supply na ka PHE ka dei ban biang. Bad kumjuh ruh ka distribution ha kaba ka dei ban peit na ka liang ka municipal, kata ruh ka dei ban repair kita ki pipe kiba sniew. Bad ngi sngewkmen ban ïohi katto katne katba ngi nang ïaid ba ka don ka jingtrei na ka liang municipal ruh ha kaba ki nang repair kine ki pipe. Te ngin ïatrei lang. Hooid, ngi khot ngi wer ïa baroh ar ki department ha kaba ngin pyrshang ban ym wanrah da ka jingïa-ai daw iwei ïa iwei pat, hynrei ngin don ka close coordination ha kaba ngin sngewthuh ïa ka bynta kaba dei na ka PHE, ka PHE kan leh. Bad kumjuh ruh ïa ka bynta ïa ka municipal, ka municipal kan leh kata. Ngi sngewkmen ban tip ba mynshuwa ka biang ka um ha ki 10 snem mynshuwa, ha ki por ba dang sdang dang ïoh ki top ba thymmai, ha ka initiative jong i Bah Paul kito ki por kaba MLA, ngi sngewthuh ba ka um ka biang. Te lada ka biang mynshuwa ka dei ban biang mynta ruh. Ka mut ba ka don kaei re kaei ka jingduna, kaei re kaei ka jingbakla ha kaba ngi dei ban lap ïa kata. Namar lada kam shym biang naduh ba sdang te ngi sngewthuh ba ka long kaba eh. Te lada ka la biang ba sdang, ka mut ba dei ban wad ïa ka daw jong ka jing haei re haei, la ka long ka blockage jong ki pipe, lane ka lah ban long ba ka don ka jingleak jong ki pipe, lane hangno hangno ka lah ban don ka jingbakla. Te ngin pyrshang ban wad ïa kane bad ïa kaba ngan sa ai ka instruction ïa ka department ha kaba kin leh shitom ïa kane ban wad ïa ka daw hangno ka don ka jingeh bad kin pyrshang ban leh ïa kata ha ka por kaba biang. Khmih lynti ba la kumno kumno hapoh jong mynta u snem ym dei ban lah ban pynbeit ïa kane ka jingeh ïa ki paidbah bad ki paidbah kin ïoh noh ïa ka um. Ngi sngewthuh ïa ka problem ba lada kin hap ban thied um man ka sngi kam dei kaba suk hangne ha sor Shillong. Khamtam lei lei kine ki longïing kiba la depend ha ka jingïoh ïa ka um na ka municipal na ka PHE ki por baroh. Ba lada kim ïoh shuh slem slem ka long kaba eh haduh katta katta. Te ngin pyrshang da kata ka mynsiem jong ka jingtreilang ïa kaba ngin pyrshang ban wad ïa ka solution ban pynïoh ïa ka um bam ka um dih kaba bit kaba biang ha kane ka thaiñ shnong Mawprem baroh kawei. Tang kita hi. Paralok, nga lad pathai khubor ha kane ka sngi, nga paw ka jingsngewnguh khraw eh Bah Renikton, Myntri in charge PHE, i ba hapdeng ka kam kaba bun bha i la ai ka por kaba kylluid ban wan peit ban jngoh ïa ka jingeh jong ngi hangne ha ka thaiñ Mawprem Lumkshaid, ka jingeh kaba ïadei bad ka water crisis lane ka jingkyrduh um. Te kumba i Bah Renik la pynpaw mynta, kane ka dei ka jingeh kaba dang mih shen bha. Namar 15 snem lynter kum u MLA, ki briew kam pat don ka sngi ruh ba kin ong ba ki hap ban thied um. Te kane ka dei kaei kaba ktah bha ïa ka ïoh ka kot ka jong ki paidbah namar shi tanker ki charge 400 haduh 1000 tyngka shisien. Te kaba mut ba lada tang san sien khot tanker ruh la lut 5000 ei. Te ka problem ka dei kaba bun, kaba ngi peit ka dei kaba dang shen bha. Namar, let's say, ka don problem jong ka lack of coordination, mo, nangta ka supply ka wan kumno, bad na kata ka supply ka distribution ba dei ka long kumno. Katno phi ïoh ka supply, na kata ba supply katno distribute. Te kita ki dei kiei kiei kiba ki paidbah jong ka thaiñ ka jong ngi ki la ïoh ud ha. Bad da ka jingpynud ka jong ki nga la pynsngew sha Bah Renik lyngba Dorbar Shnong Lumkshaid, Dorbar Shnong Mawprem. Bad nga long confident ba ka jingwan ka jong i mynta kam dei ba ngin shu ïaid peit shnong, hynrei ngi wan ban solve. Hangno hangno ba ka don ka problem ka dei ban don ruh ka solution. Te ngi ngeit ïa kata barabor, pyni ïa ka problem, ngin tyrwa ïa ka solution. Ïa shuwa.